Kani ketika Akashvani Shillong ka khubor ban puli di kasan lijana kimat bakong san jo ka khubor. Beli Menteri Rang Bah Conrad ke Sangma ya kata masa Tri Hills Ensemble ban rakhi ya ki deiti ten rajo ki lai tili ki jat bindri ko jela Meghalaya. Hadin ke jing ap kmi lenti babun snem yo ka seng ngan ong biang ketu yo ka snong diwan ya ka auditorium kabala kenti kerdan lengba ke SRWP scheme. Daka marathon ba 1 kilometer pelong ka district hub for empowerment of women jong ka East and West Khasi Hills ban yalapat ba ya ka thong jong ka beti bachao beti parhao. Bat dap nyupusan senampura ka jingya lenti ke school Pernai Presbyterian LP School. Play ka jingyelang penwai da Menteri Rang Bah ka jelau Conrad ke Sangma. Ki kubor ki bapnya. Kasin kabasau jong ka Tri Hills Ensemble kabalong ka tamasa ka basisin sisnem ban rakhi ya ka jinglong kerpang jong ki deiti tenrai ki lai tili ki jat bendriu ka jela Meghalaya kata jong ka jat bendriu Khasi Garo bat jaintia kalalong nen kasi selong ha kabala pli da Menteri Rang Bah ka jela Conrad ke Sangma ha ki kerpong ki be itenat jong kanan pelok. Ketika tamasa kabala penlong da katanat arts and culture mentah kesenem kelawan rak lang ha kawai ke lempung ya kinong thokon kinong penbernia harensan kinong sengkam bat kitu ki balala ban penmi ya ki egi bethamai na keleng ke jela kapang pedeng jong ka tamasa mentah kenti kadai River Road and Revival. Haba ajeng kren ke jing pli ketika tamasa o Conrad Sangma uloong baka thong jong ka tamasa Tri Hills Ensemble kalong ban penieso ya baro ki benta ba pero jong ki wa kilat lenti bat ki jing pen kim jong ka jela Meghalaya. Menteri Rang Bah ula kren bat kedau halor ka kerdan ka baar jong ka jela kum ka jela ka basan irat ha ka yok ka kot ha kari. Ula kentui ki pat ba jong ka jela bakin long ki bas kem bat yai ne hala ki tenrai kat baki dang yat saprang ha ka lenti jong ka jingki irat. Ka auditorium ka bala ap kemi lenti la slemba na ka benta ka snong diwan kala urlong nen ka singi ha ka bala pli ka daw MLA ka nong po u balong ru chairman jong ka Meghalaya State Advisory Board u ba Meral Bonds im katay ka auditorium ya ka bala ainam bat buram yo Dr. Didi Lapang bala klatno u bala long Menteri Rang Bah barim jong ka jela bat ru MLA jong ka nong po kalong kadak jong ka jengki saprang ha ka jingya lenti jong ka snong diwan. Haka tiga sengi uba Meral Bonds im ula pliru ya ka ying trikam ku batamai jong ka ICDS ha ka bala wan bene dan kat lang ha ka jingelang pli daki nong tre jong ka tenat sorkar ka bari kmi ki nong elam senong bat ki pat ba nong song senong. Secretary jong ka darbar senong uba S Khemden ula ong ba ya ka tiga hol lasna ha usnam arhajar saw ba latip ya ka kum ka Duya Hall DUYA Hall bat hadien bala IT ha ka dorbasnong ha usnam arjar arpulai la ai kerteng thamaya ka kum ka Diwan Auditorium da ka jingkenti ko dan ya ka lengba ka SRWP scheme menta ketika hall lala ban pendan kam na ka benta ki jingyalang bat ru kinu ki program jong ka snong ka thau ubas i mulo ong ba baro artli kita ki yeng pat ba ya ki ba ula plinin ka singi kilong kinong kenti ba kodor na ka benta ka snong diwan. Ya ka jingelang penkup buram ya ki samla pulie ki bala pendep ya ka jing pulie ha ka craft baking technician course lembaka Greta Solutions Training Academy la penlong ha kamra jingelang jong ka DC office clear riat nen ka singi ya ketika jing a jing kai pentebin la kersan da ka Meghalaya State Skills Development Society. Kinong sa ahikai ki bala pendap bat pas ya ketika jing pulie ki la pen inam ya ki cake bat ki wedi ki jat jing bam tendur bat ki la yok pediang ru ya ki sernat jing itu kata ki certificate ba ki la pendap ya ka course. US Marak ADC ula dan rengkat ketika jing elang pen ku buram kum kongsan bat ula ai ku blei ki samla pulie ki bala la ban pendap ya ki jing pulie pentebet rengkat ke jing job
bat lapan seloriki bakin pendan kam yela kisap bat ki jing tibet nak benta bakin la ban kersan yela kayo kakon gidukot jong ka MSSDS bat ka Greta haba ajing kren klek kedau halor ka jing kongsan jong ka skill development kata ka jing hikai pentibet ban kentiu ya kisap ki pong bakidan syakilat ai kam ai jam nak benta ki samla kani ka kubor kawan sepi nak Akashvani Shillong Naka Akashvani Shillong mentang ini beteng biang yeki kubor keberangsa. Ka District Hub for Empowerment of Women jong ka East and West Khasi Hills da ka jingi trelang maka DC office kila penlong ye ka jingi marathon ha mairang nin ka singi ha ka jingi lapat ba ye ka thong jong ka sarkar pedeng ka bala ai kerteng beti bachao beti parhao ha ka bala penlong ye ka ha ka phang pedeng Maria baniada Mare ban pen ko bor ye iwe pe iwe kun kentai. Katai ke marathon kalong da katong ban kentiu ya ka jing puli puthi ha pedenggi kena kentai ka jing singan bat ka kot ka khya rangkat ru bat ka jing pen priang jing tip persya ye ki jing bam bat ki jing di ya ki jing pen buat ki bahar kom. Ha katai ke program lai dan rangkat lang ka additional deputy commissioner ke Eastern West Khasi Hills District ikong VA Nyuta UAEC jong ka EWKHD iba el merthong lembat ki officer nakatna DSWO bat DSO bat kiwe de deki spangut ki samla kleshe mentah ketika marathon iba kentup bigi kena akan tebet senrang kinong job ki ba hadu ka kadan ka ba sipho kila yo pediang ye ki khusnam da ki certificate bat ka song pisah Menteri rang ba Conrad ke sang ma ulalet ida rangkat ak jingelang penwai ya ke jing rakhe dap nyupusan snam jong school pernai Presbyterian School LP section bat ha ba ajing kran ha ke jingelang Menteri rang ba ulai ro ya ke jingya lenti ke ba nyupusan teligi snam jong ke school bat la aru ke jingero ke kerpang ya i principal jong ke school ibala ai ke jing sakri da ke jingya ini ha ke jing sirhem iba ladan ke jingi day bat ketika skul nadu usnam khat kandai spa nyupu pra kum ke kena skul bat hadian pat kum kanong yelam jong ketika skul ukon rat sang ma la penslor ki kena skul ki ba pulih ketika skul bakin kmi ya kelenti ya jong i principal kabalong ke jing aimen si meki ha ka bantrei bat long ki bano asenyang da ke jingkit li ak imlang salang Menteri rang ba ul aku blai ya ketika skul halor ke jing kenjo jong kai umau mer ubanyu pusan senam bat ula amin sim bakan nang ki irat saprang haki senam ki bandangwan kador bas nong jong ka boy rembong lum so aping da ka jingi trilang baka kenhun Village Defence Party VDP kira penlong ke jing kenranin ke step perngap bat kila yo ka me langut ki brio rengkat bat riu politar ka kiat bian najan ke surok semensan Kama shwa kinong ya lenti kile tu ba kile yo i ye ki suba nong khayi kiat nadu kamit ke bahaswa ka kenun VDP ke bahpo ke jingelam jurang ba asnong o ba aham jengai hing kila lap ya ketika kiat ke bala yo kurum ke bala buri apo kisanyum ke badan hajan jong ketika jaka ye kite ki laingut ki briu ki bala syak kenok dan ketih ketika kambean ba ya kiat bala yo kurum la ai tino syak umroi PIC police Urang ba senong la penem jur halur ketika kambean bat la kentui ki pat ba nong song senong bakin yang teli persya ya ki bakum kita ki kam. Ka step pernah village organization ka bayang na kabentaki arp nyu teli ki self help group kala play ya ka office take kam ka bathamai jong kanin ka singi ha ka senong mau kadiang ha West Khasi Hills district. Yang ketika jing tay nasional baka skim sispa singi jong ka MGNREGA na kamenta usnam arajar arpulai ha ka jing lut ka balong pralak tengka wa meli ka nong stan uba Gabriel Walang ulai dan rengkat aka jing lang pli kum kongsan ha ka jing dan lang ki he nong yalam ki ba kentup ru uba i lingdo bat ba pai sing puwen ki bade ki nong yalam jong ketika snong Komisi benta jo ketika program ketika sunjuk ki self help group kala ajing erap pisaya kan armut ki nong song snong ki badan jing dunah ki dekot met ketika kani ke kubor lakut kebelawan sepi na ka Akashvani Shillong ha ka por prabajing ini so pat ka Daily Station na ka benta ki kubor ki banwan naka
नमस्कार।